hadu nyongut ki runar ki badan keti ha ka kam tu thuk kilangat ha ka shrip jong ki pulit kata hadian balangut ki la sha kem no na amlarem balangut ki weipat na ka than pen ursla kani kalawan ja hadian bakaladan ka jing ujor ha ka khat santrik menta ubanai hapo maunga police station bakadan ka wei ka thuk RS 200 ka badan ya u number ML05P 6045 kabala sha tu no na lingpung khat mer milliam ya kabala register case hapo maungap halor kani ka jingja na kalyang u superintendent of police East Khasi Hills Shillong uba S Nongtinger IPS ulaong ba hadian bakila yo ya ka jingtip ka babanya kumtaru kila pelong ka jingpen upshrip hadian bakila yo ban kemno ya langut ki brio ki badan keti na po amlarem katba ya ka thuk lalap dien na kasnong padu amlarem katba langut ki weipat kila sha kemno na ka than pen ursla hadian ka jingpen long ya ka jingto kit ya kini ki bala sha keno don keti layo ban kurip no ya ka wei kapal sa 150 na po amlarem bat ka wei pat kapal sa 220 na pen ursla ki bamdan satya ya ki number plate bat ya ki balanyet balatu ya ki na amlarem bat na ka than pen ursla kumju ha ka arpusan terik menta ubanai ki pulit kilayo pediang sa ka wei pat ka jing ujor hapo laban police station ba kadan ka wei ka thuk palsa 150cc ka badan ya u registration number ML05V0993 ka bala sha tu no na lower hari sabha laban halor kani la register case hapo laban police station hadian ba ki pulit kilayo jing tip Uwei ubriu ubala syaken no don keti ula syakem no na syalang ha kabala yoru ban kurip no ya kani ka thuk. Nalor kata, ki pulit kila kurip no ru ya kawai ka kali alto 800 kabadan ya u registration number AS01DH2009 ya kabala pendenkam ha kani ka kamtu. Wat la kata laong ba kidang don shu sa katu kat ningut ki basya keno don keti ki badang don hapedeng ka jing petri bat na kalyang ki pulit kidang penlong ka jing thwet ban yo kem yaki